Welcome to my channel. Please share, like and subscribe. And don't forget. Kadai ke season 2 jong ka story ki sijur ki baya I themen simha ka benta ka balai em senya bad na ki sipai mar senya poi ha kata ka yau ula kali ya ka we ka briu ka badi jan hang ta kong hatu phio I khna plan em ha ka ne ka yau ne hasnong jong phi ibala ja menta la shi banai kan the em kan rat ngam yo ire kum kata ka khna ti shulet klino ha kirang ba snong phi siem kan rat laong kata ka kong di jan usin nyaru ula perkhat hala ka mensem ba ka biang la dale kum ta marha uta urang ba snong usong la kali biang usem senya let bet nang di sate la yo I ka we ka ying trap ka ba kham he salet kali hang ta la jubab kata ka kong di jan usem senya ula ai khuble ya kata ka kong khuble shibone phi kong omle leis em kan rat la jubab kata ka kong te usem batlak sipai kilaya let sha kata ka ying urang ba snong mar senyo I ya usem ula let wud ban ai khuble ya u khuble em kan rat laong uta urang ba snong khuble la jubab usem usenya alirong sayeng siem kan rat la khot uta urang ba snong usem senya upangu ka khli bad ularong kumno phipoi shani la kali uta urang ba snong ngapoi shani namar ngala wanwat ya ka we ka khna ka balaja na snong la shipnai menta ong ka kemi bakawan yew la jubab usem hatu phi kirang ba phio I ne em kum ya kata ka khna em kan rat ngate ngaklem yo ire la jubab uta urang ba snong te siem kan rat ngini le no kum tu la kali uta urang ba snong kabha ban khot kerki no da ka darbar yo le si dan ba yo I ya ita ikhna laong usem kabiang katas em kan rat la jubab uta urang ba snong mar kumta la pha perta ha usangot hoi kiu ko snong ko thau to yami kerki nak ying kisam bawan usem kan rat menta kasni sayami khnang hamadan yew khuble shibun la perta usangot hadin ar kenta kipat ba jong kata kasnong kilayami rinti kumba la perta da usangot usem senya ubayang hakmat do bad ulaong ko kipat ba phio I ne em ya ka we ka khna ba phla ha ka ne kasnong jong phi namar ba menta la shibnai ka klem pat poi ying ya kane ka story on dang tang biang khuble shibone phi baro kinong snap bat nong pet saya like share and subscribe